Ka New Trap Youth Council HYC bat ka New Trap Integrated Territorial Organization hito kilakan taj mardor ya kejingkam jong Menteri Sorkar ubadeiru noyalam ka BJP uba ALHEC baka Meghalaya Residents Safety and Security Act MRSSA kadikaan kababiang bahaban te lakam ya kejingwan rung kertep kibriun kibanabar syapo kejela. Presiden ke HYC uba Roy Kupar Senrem hakalai poterik naitung ulaong baka council ka penskem baka MRSSA kadai kaan klem beniat ka bomdon ya ki kendon ki bekerpang bantek lakam ya ke jingwan rung kertep ki brio ki banabar bat baka ILP kalong ka badan kam ban yada ya ka bahakam ya jong kejela. Ngilayo iya ke jingkran jong Menteri Sorkar uba ALHEC ubalaong baka MRSSA kadai kaan ka babiang bat baka lak bantek lakam ya ke jingwan rung kertep ki brio ki banabar bat ngimlak sotu bakumno ka MRSSA kan lak bantek lakam na penbet ya ke jingwan rung ki brio ki banabar habaka nehi kaan kam syamla kadosyai hangno ru baka temu na ka benta bantek lakam ya ke jingwan rung ki brio ki banabar kumtaru ka MRSSA ayu ka ba uba hek ukren ulabu jingkeli. Ngikwa ban kerpat ya uba hek bat kito baro ki bakersyan ya ke MRSSA ban tek lakam ya ke jingwan rung ki briu ki banabar bakin subha ban puli ya ke act jong usnem arjar khandriu bat ya ka hukum jong ka High Court ka Meghalaya haka mukadduma jong ka PIL number 13 of 2020 haba ka act hi kala syak tenju haka bai de ber ke jingbu ya ki facilitation center hapok ka kendon khanyo bat khat pra jong ka act haka jing shisha ka Sorkar jala lingba chief secretary haba IT ya ka kaipot hakamat ka yingka syari High Court kala ong bakini ki center labu tangna ka benta ban penshisha ya ki nong shongwai bat ban khanglat ya ki no kiri boman bat kiriu pun triam balasyak twet ong uba Roy Kupar haba benrap bat hadin haka nyau tarik no pra arhajar arhwe ke Sorkar jala kala IT no ya ki jingdon kam haki facilitation center ha umling Umroy Airport bat Mendi Pathar Railway Station syakatnat ka koj ka khya ban pendon kam kum ki jaka petngor COVID khat khandai ya kini ki center la pendon kam tang ha ka babishar bnia ya ki briu ki bawan rung syak jela la ki donne em ya ki jingpang COVID khat khandai kat baya ke jinglong jong kini ki jaka mentala tip da baro ba hadin ke ni ka pandemic kini ki center ki la shu sa khongreng klem pendon kam shu da Sorkar ulaong baka MRSSA arhajar khandriu ka deitang ka wepat ka an IY ying ka ba trekam ya baro kinong shong ka jela bat kan omla ban long setia kalat bantek lakam ya ke jingwan rung ki briu ki banabar syakani ke jela bat ban ong da kumbui pat kam de ka Henry ke jing persyang ban ya lamba kelaya ki trai muluk ke jela ki bala dawa laslem ban pentrekam ya ki an ba perking kum ka ILP ke jingkot ya kenika jing ai kubor nika por na kalyang dong seng golong ba kum gawe ni kiseng ke bang Ukraine na kapor sa kapor mi dawar untuk Sorkar ba kum ka jelahi ngila don kam kerki bandon ki an ki ban yada kham tam e ka jingum kertet don ki mendari ban kita gibriu ki ban sabar sa kan giri go sami sa kanika jela go sami la kalong gibriu na ki wei pat ke jela la ni ki bawan kham tam e na ki wei pat kiri hadin kitu ki jingja ki belaja kham tam e ka ma paling ke India ba Pakistan kum ju ko ni ki jingja ke jing bom shong singa yang te Bangladesh nang ta kimi sa kanika jing kendang dia ki mender ba kinong sa bean ko Assam kum ka jela ni sotu pangilong ka jela ka ba ki jingkhang ki jong ka ki clear hang gimdan kanu ga an ka bate lakam ne ka jing rum jingmi jong ki brio sa kanika jela ka jing hoi wala na kalyang jong ni kum ka seng ba ka kanhun ka bang ya don lang ba ki wei pat ki par seng balang ni ju kolong ni ka jing khandra na kapor sa kapor ban lap ki brio ki bangi suba ki mdei ki nom India kum juru ki brio ki barung ni ka jala ka ni klem ki kot ki slag bo biam ndre hakum ka ni kapor ba ka jala hi bro ko we kam tam ni kum ki dukat jong ka brio mentala kat no pau televisnam ni la dawa ki an kum ka ILP ban pentrikam ka ni ka jala ka ni ningim shim la yu i ya kata ka yo nu so ban yu i ba ka Sorkar jala la ni ka Sorkar India kan wanra iki bakum kita ki an ki bantek lakam ya ka jingrum jingmi jong ki bru ki menapa ningi sosi ban ong bat bangin yo i ba bakidon ki minister
jong ka jela ka jong ni ki don ki amli jong ka la ka jela ka jong ni ki bakren na kini gisngi ki boong ba kata ka MRSSE arja khat riu ka de ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio na ba ngi i ka jing kren jong iba el hek menden gisni ibala ong ba kumwe ni ki minister jong sarkar Meghalaya ka jong ni ong ba ka MRSSE ka de kata ka don ya kita ki kendon lan ni ka de kata ka an ka bala ban te lakam ya ka jingrung jingmi jong ki brio hak ni ka jela ka jong ni kum ka seng habang ni yo snow bang yo i kan jing kren jong ni ba el hek bat am ki we ru ni ngim la ban perkhat ba hakanu ka don bai ba el hek i ong ba ke MRSSE arja khat riu kan la ban te lakam lane ban perkheng ni ka jingrung jingmi jong ki brio nabar ka jela syakani ka jela ka jong namar ngi la puli ya ka MRSSE arja khat riu na du basdang hadu bakut kamdon ka weru gentien ka batho ka MRSSE aja khatri ka buang ban te lakam ya ka jingrung jingmi jang ki brio ki banapa tingin sotho ba iba el hek ikren ya ka MRSSE ka bukum ni kata ka ka beningkong ka jingkali ka mangikwa ban kali ba hek bat la da ila ban ai la ni ban ka sotho yang i baha ai la tho ba ka MRSSE aja khatri ka la ban te lakam ya ka jingrung jingmi jang ki brio ki banapa ngin snow kemen sibun ya dekat kum ke jeng sotu ke jongi dekat kum ke jeng tip ke jongi ya ka bangila pule ya kening kaan MRSSE aja khatriu ngi tip syai ba kamdon kanu ka bentala ni kamdon kanu gentien ka boong ba ka MRSSE aja khatriu kan la ban te la kam ya ka jeng rung jeng mi jong kibri ki ba pi ya iba el hek ba kum juru ya kitu baro ki boong ba ka MRSSE aja khatriu ke dekaan ka bala ban te la kam ya ka jeng rung jeng mi jong kibri ki banabar ni kwa ban kentu ki ba puli shwa ya ka an aja khat riu puli bahaya ka an aja khat riu na du basdang adu bakut ba sabatai kan ba kata MRSSE aja khat riu kala ni am bante lakam nya ka jingrung jingmi chung ku berapa balengi ongi kani na marba ladingi kenma haus nam arja arpo kadon kuwi ka PIL number khat lai jong snam arja arpo kabala file dikikat tu kan ingut kibriu hapo high court ba kata ka PIL kini ginong file kila challenge lani kila challenge ya ki benta ki bak sarkar kabu ya ki tuki entry exit point lani kita ki facilitation center gitu kat kum ke section khat nyo bat khat pra jong ka an arja khat mriu bon dala poi hapo kod hapor bal ayat kani ka PIL arja arpo ndi mangi bekeren chief secretary jong ka sarkar jela hakapor bu file ya ka report hapo high court nang bak affidavit ka jong habaka kod kakali baka ka kamram jong kini facilitation center lani kita gi jakarung jakami kat kum kaan jong senam aja khandriu ong baki ka kamram ban bu ya kini gi facilitation center kadai na kabanta ban verify ki tenants kamut ya kinong songwan bat kabaa ka kamram jong kini facilitation center kalong ban tip bat ban tip ya ki brio ki barung sa kajala laki don ni em ya kataka criminal records ke jampi kidai tang artli ki benta ki boong ba labu khnang ki kini facilitation center kawai ban verify ki tenants ya kemut ki nong songwa kabaar ban tip ya la ubri ubarung sa kani kajala ka ni udon criminal records ni em la ni udon em kata ban tip ya ki bri ki bakumnu ki barung sa kani kajala ka om simla ong ba kini facilitation center kini ki jaka ki ban perking ya ka jengrum jingmi jong ki brio nakaway pat ka jela siya kani ka jela ka tani hindi tang kata hapuar bayat hi kani ka kis ka jela Meghalaya haka nyotri ku December aja apuay hapu aku kila submit ya kaway ka notification ban ong ba ya kini ki facilitation center ki bodon hapu umroy hapu umling hapu umroy airport ba hapu mandi pathar railway station la IT no siya ka health department siya ka tanak ka kwat ka kya ban penkala ya ki kung kita ki screening center nakabenta ukka jingpang COVID-19. Kaumut ba ki facilitation center ya ki balakam ba ki di jaka ki ban perking lani ki ban check ya kata ka jingrung jingmi jong ki brio ki ban habar sa kani ka jala ka jongi lapan kelano akan new trip December arja arpo da ka ba IT no ikini facilitation center sa ka health department nakabenta ban screen lani ban tokit banya ya ki brio ki barung sa kani ka jala ka jongi laki don jingpang COVID ni am. Kaditang kata ka kamram jong ki facilitation center kat kum ka notification jong December new trick jong senam arja arpo but ya kani kita hapo high court bo andala poy hapo high court adin bakakut kalay iba ka jingmut jong gini facilitation center kamday ban perking jong jingmi jong gibrion re kadai bitang man
ban check it laki brio barum siya kajala ka dongi udon em ka jing pang covid habai dei ba ka jing kren jong iba hek ningkong ya ngi so ban pan paw ya ka jing smolungo ba dei iba hek dei we na ki nong thau an la ni kita ngi nong mi khmat i bala don bentang adu ka to kasnam arja khat khandai ka baila sign lang ya to ka resolution jaka ba in kren ba in penbor hamtam yang sorkar India ba kadai ban menjurno ya ka resolution yang senam arja khat khandai nengi ipan benta ilong kumba ithe peja ya kata kajing dawa kajing terang kajongi kum kajala hamtam jong kajai menriu mengidon kam ya ka ankum ka LP tina kaliang jong kaseng ngiso ban kentu ya ibahek ba ide ban simkhya ya ka benta nama mairu de we ni kita kinong sign la ni kinong menjur ka resolution yang senam arja khat khandai but MD ban Ukraine tang bandam but kawi ka bangas ngo ka bangas ngo kyaru ka jingkren jong ba hek kadai ba kajaka bi in perkhat ya kajing yo nong kajongi kum kajala kajing ya da yangi kum kajat benriu ko berit pan i perkhat ban hana bakata kay maresesi kan yarap ru ikitoris bikin wan kai sini balai ha perkhat than ni kita kitoro la mo bangin ya pen ya ka lawai jong kajat benriu kajongi bat kata ka safety dan security tang jong kita kitoro syai kata ka safety ba security jong unong snong lane jong tau khot jong kajat benriu nyok trep pan ide ban perkhat yang iswa ngar ladang ingim dan la kajak ndu nyotrep kajak la ka du no kajak klep no agin gi post nem gi bansawan kan don jimbut ayu bangin kiu la kata karoi ka par la ne mengin perkhat nam ta gitoris kin awan ajing mentoy nam ta jong nu la da kata kajak bendri bangin don kanjak klep no tingi kentu i ba imdei ban perkhat than ni kita gitoris imdei ban perkhat than ni ki nongwe ki buan kai la ni ki buan bela la ni ki buan le khai pateng ha ni ka jala ka jongi ri dei ban bu akhmat ningkong yangi kum kajai menri bat ikinong snong bapura jong kajalan na kaliang jong kaseng bat ka kongsui bro koy ngidang ya ngila tep ya shong meeting ngila ya perkhat bu ya kisinjam ki bangin sa siem na kabanta ban pentikna bat ban penbor ya ka sorkar bu kadai ban pentri kam ya KLP mardor ndai syu ban ya kren ya kay maresesi aja khandriu na mako mangiloong hinadu basdang kay maresesi aja khandriu kam dei ka an ka bedon ya ki kendon ki bala perking ne ban tela kami ke jingrun jing kibriu kadai tangkaan ka ban penyak be ya rinti ya kata ka jing songwai ka kami ke jela ka tungi dekat ka seng haringkat bat ki wei pat ki porlok ko kenhun jing konsul ngin ladap ban ya song meeting bat kin sadon ki program nang ni sakmat ya ka bangin sa sim ngin sa pentip da ka por pala